Kajeng penyap yalade lane yauno no bro kalong ka pop ka bakrau na ki bakrau namar ba ka mensim jong bro kade ka jagasyong jong mensim bakoj kade ka jagasyong jong mensim jong blai kumta haba ngi dekat ya ka mensim jong no kamut ngila penjot ya ka mensim jong blai unomsa ublai un bitar ladangi penyap bro khamtam ladangi penyap yalade kumba Judas penyap yalade noyap yalade dei bolole kam sneu Judas ule kam sneu kadon kajing ktayu dei na kata kadau haban penyap yalade kadon kam ban kren ya ka phang haba ngayu i ya ki news ya ki khubor hagini ki sing baladep don ki khubor ki balen ki bom penpau ya ka jingsha ndrei ki don ki kot khubor ki bom penpau ya ka jingsha kumta ngalayo ban pule ngayo jing tip ba wei brodar uba pule ha umden penyap yalade hapo hostel usdin pasti yalade te halor kane ka jing pasti jong une brodar nakalian ka jonga ngalasna khnang ya kane ka video ngan batai phi hato lada penyap khadar pastor unoi lam balang babuka tikis urang balang brodar kasistar berkiwe-kiwe kino lam niam hato long pop nem kajeng penyap yalade lane yauno no bro kalong ka pop ka bakrau na ki bakrau namar ba ka mensim jong bro kade ka jagasyong jong mensim bakoj kade ka jagasyong jong mensim jong blai kumta haba ngi dekat ya ka mensim jong no kamut ngila penjot ya ka mensim jong blai unomsa ublai un bitar ladangi penyap bro khamtam ladangi penyap yalade ublai slotanat namar kumala tho bible wadla tho ubro ndrei ka jing persat mensim ya unong tho kadai na ublai bunsin ki bala tho aka bible bunsin ki jalong be kimdei ki bakai ndrei bunsin ki jalong be ladangi pensong nong rim ki long be ki basisa te kalong ka bama lada ngim i chura yalade lada ngi penyap yalade lada ngi suicide lada ngi phasi yalade namar ublai umap un ajing sneng be te hakabe de berkato ka khubor ba ngayu i hakikot khubor ba phasi brodar ha ka hostel ya ka ba udang pule phasi yalade ha ka hostel te kato kajing phasi jung brodar ngamtip kadai na kadau yu hnrei kumba Judas penyap yalade noyap yalade dei bolole kam sneu Judas ule kam sneu ula dino yo jisu tang daki sebai rupa ui ya ka pisa ui ya ka sebai rupa ya ka pisa ya ka spa kumta udino ya breu bahok balulu ya khun yu blai udino kumta Judas hadin bola di jisu hadin bau jisu ula syak sadarfna kadon kajing ktayu daina kata kadau haban penyap yalade te mentangan pule ya kane ka kitab Exodus kalau nong ka arphau ka khot ka ba khatlai ngan pule spesifik thik tangan kane ka khot ka ba khatlai namar ka don kam ya kane ka khot bangan pensai bangan elaborate ya kane ka jing batai ka junga halor kane ka poin ka banga ka kwa ban kren te kane ka khot ka ba khatlai ka ong men om penyap ha kane ka bible ka klem pensai men om penyap ya no men om penyap yalade lane men om penyap ya kiwe ka klem pensai hnrei ka ong bet men om penyap ngamtip ha ka bible katolik ka thok kumno namar banga klem pule ka bible katolik na pule kane ka bible balapan mi daga Bible Society of India te ladangi elaborate hangne men om penyap ka thoba ngimde ban penyap yalade pat ngimde ru ban penyap kiwe ngimde ban penyap yalade bat ngimde ban penyap kiwe ladangi penyap kiwe kamut ngilapan khen nya ki spho hukum ngilapan khen nya kane ka dekhot ka bakhatlai men om penyap
hang ne ka kantin penyap kam dei tange kiwe rei ka deru yalade kumta ublei unomap ya ki bro ki penyap bro kamta me ki penyap yalade te menta ngan pule sa ya ka sithi ka banengkong jung pol siginong koren kalanong ka ba nreu ka khot ka ba khat khnai bat ka ba arphau sa sngap hang ne ngan batai phi phinsa chemphang halor ka jing penyap yalade kalong ka pop lane kampop phinsa sotu sai hato pop rem ladak penyap yalade omdei tang ki noyalam niam taki phadar ki pastor ki tenan basan ki rama balang ki babu ki tikis ki brodar ki sister bat ki we ki noyalam niam omdei tang ki noyalam niam ki ba pop ladaki penyap yalade nrei mangi ki rupat baru mangi ki nongbut ki bange cakiru ngin pop ladangi penyap yalade ngin pop be namar ngi lapan khen ya ki hukum ki jong bulai hakne ka kitab Exodus ya ka bangalah pulem tan kala keren sai ba ngimde ban penyap yalade lane ki weru men penyap kala tho angne hakane ka khot ka khat lai te manta khlam ban slam ngan pule no ya ka sithi ka ban kong jung pol syakin nongkoren kal nong ka ban riu ka khot ka ba khat nai haru ka ba arpho ngan pule kine ki artli ki khot jong ka sithi ka ban kong pol syakin nongkoren sap ki ktien ki ong kumne hato phimte bakata ka met jong phi kalong ka yingsyong mensim bakhut uba hapo jong phi ya uba philayo no blai bat ba phimlong la ki jong hi hangne gala kren chai kong hato phimtip bakata ka met jong phi kalong ka yingsyong mensim bakhut uba hapo jong phi ya uba philayo no blai bat ba phimlong la ki jong hi hangne hakar khot ka bar phau kal om susu namar lathit no yapi dakador ba te namar kata to pendon burom yu blai hakamet bat hakamen sim lali blat te menta sadai kamit am sadai menmit kumne te kaladum te ngam keren la ka keren mo namar ngam kwa ban penkut ya kaneka video namar ba kaneka jingpule ka jonga kampat kut karang kwa ban keren susu te ngan keren watla kala dum kumneru manta ngam don slide hang ne te ngasu keren dum bet hang ne ha kamera hi te kat ba POE mo parlok sabhan skap bang ne ha kaneka da khot ka ba arpho ko ong namar la thit no ya phi daga dorba te namar kata to pendon burom yu blai hakamet bat haka mensim jupi ki long ki jong ublai hangne la kren chai te ngan elaborate lane ngan batai penyar ngan batai pensai ya kini kit khot na ka sithi ka ban kong pol sikinong koren kalnong ka ba hnriu ka khot ka ba khat khnai bat ka ba arpho ka jingmut hangne kalong ba ka met jungi kade ka yingsong jong mensim khot ka ba ublai ula ai hangi kumta ngidei ban pendon burom yu blai hakamet bat haka mensim jungi ban penyap yalade kalong kuma kentat no yau mensim bakhut lane mensim jung blai bo unsong hapo ka mensim bat hapo ka donut ka jungi kalong ka pop ka kraw ban penyap yalade kalong ka pop ka kraw namar ka mensim ka jungi kade ka jaga syong jong mensim bakhut lane mensim jung blai kumta tarang penyap yalade kemut ngem ichu ke nyalade ngem ichu ke nyublai ngirakan taken ya ublai ya mensim jung blai ba unwan chong hapo kadonot ka mensim ka jungi kumta long ki bro ki bating burom ublai
long ki bro kiba kongu ublay long ki bro kiba shifting ublay ngimde ban penyap yalde namar ka long ka pop ka khau omde tang ne parthai hnrei hakmat jung ublay unamap ublay un ai bet ka jingsnang un ai ka jingsnang wanang ilalait no nakane ka parthai te hakane ka video shwa bangan pungkut ngakwa ban dwai ngan kwa ban bu ka jingdwai te ngan dwai to saya sengap nakaling ka jama kwa ban dwai namar ka dai undong pop ko pa jung ibab neng hakane ka por ablay nga khot kar patame ba mila donlem dorkat bat nga hakini kisngi ki por bala letno kumjuru hadu hakane ka por ka ba manta ya ga bangalalong kumne ka mangalong kumta ablay nga dwai me ba men hikayangi iway pe iway yanga khamtam kumjuru yaki parlok ki baju page bhai ki video ki jonga bat ki bahing basem jonga bat ya baro ki breu ki ba i jame hasatlak jonga parthai bakin ting bura me bakin i jame bakin nom pen khen yaki hukum ki jome khnang bakin yo ban let chaka hima ka jome ablay to donlem dorkat barki khnang bakin ting bura me khnang bakin nom pen khen yaki hukum ki jome khnang bakin shifting namar kane ka parthai ka bangi imta kalong ka parthai ka sneu hadu kata kata bonsin ki breu ki sim yala ka jong ka jing im namar ka jing pen shoy jong boman kine ki baro kidei ki jing pen shoy jong boman namar ki breu bonsin habak im hangne sa parthai ki jaitan karan kat bat ka jing pen shoy jong boman kumta to ai yaki breu ki ba shong hakne ka parthai khamtam ki ba it bat ki ba bura me bakin ting bura me bakinom ngop pia kabut jong syaitan ablay to ngau yakini ki jingkhat par ki jonga haga teng jisu ngarbai amen kublay fi baro ki parlok ki ba page yakane ka video kumjuru yakito ki ba persa yakane ka video ka jonga ngai kublay fi baro haga teng ka jong utra jisu khnang ba phin yo e kamera phat ka ba koit ka ba khie ba phin biang ka kamai ka kaji ba phin man bha hakiliang baro to blay un dalam darkat fi hakiliang baro haki jingim ki jingya jingkam jong fi ba malagasni te nganam buntin kublai si jarngu ngin saya siam biang hai ke bebet ki video